Click on the link. क्या हो गया बेबी? डिलीवरी से करो। इधर ही है ना? ना, मेरी 3 minute, 3 minute. Yeah. Come. Okay. I'm waiting for that only. Then I'll be more free. What the fuck? Yeah. I don't like cars. Yeah, I don't like cars. Yeah, I like my boyfriend the car. Really? Chill, chill. I stay in Bangalore. Chill, chill, I stay in Bangalore. I like Bangalore because I don't like cars. Chill, chill, okay? Chill, chill, chill. Okay, baby, no problem. No problem. Okay, baby. Chill, chill. What the fuck, yeah? See. Hynrei ïa ka ktien la jong ngam ju klet ma, la nga sah Bangalore ma kane ngam ju klet ïa ka ktien la jong ïa tu ïa ti. Chill, chill. See. Ïa ka ktien la jong ngam ju klet. Hynrei nga shu ong ïa phi ba phin kren, ba phin kren ïa nga da Khasi. Wat ju kren ïa nga da Khasi because my boyfriend malum Khasi, nahi malum Khasi because tell you English. Chill. You understand? Chill, chill. Don't be more thing. See? Because I know, I know, I know. Because I know you're getting more angry. Fuck you, bitch. No. You need to speak, you should not think about that. No, baby. उसका बोलो खासी, full बोलो खासी, क्या हो गया? Tell you Khasi, full tell you Khasi. Because मालूम नहीं है ना? छोड़ो। Big guy. छोड़ो, वो तो बात करते हैं। हम लोग आराम से रहना है। No problem, baby. I like ice. Wait. Library का full ये खत्म। दोनों पीने। This one pillow, this one. This kiss bitter. Don't kiss bitter. It's for you. Video, my friend. Yeah, yeah, that.